iway pa iway nangi. Ngidi ban shim kata ka jingkit kali ba ngin ya ka khya ka shan jong ka jat ban riu ha ka dilla ka jongi baro ka way. Bat kum ju ya ki way ki jat ban riu ki badan ha ka ne ka dilla ka jongi. Bat kum ju ha ka ri jongi baro ka way. Di kata ka di ka ba ngakwa wan ra hang ni ya ka ne ka mat ka ba ya day bat ka jing sha hang no ban ti du yong. Ya ka jing ti du yong shim lah day ka sarkar ka ba lakhang. Lakhang da kata ka kan hun jong kita ki National Green Tribunal ka ba day kata ka kan hun jong kita ki riu it mariang ki ba day ki ba wan nakaleng kari India ki ba wat benya ya kita ki rukum trekam ki ba kata ya ka yap ka im jong ki pat ba. Bat ki ba kata ya kata ka jing du kamariang kita ki kam ki jam ki ba ha ka dilla ka jongi. Bat ki ba kata ya ki wa ya ki lum ya kinu kita ki ba kata ya ka kot ka khya. Bat ka ba kata hamtam ya kata ka yap ka im. Dekadai kata ka ba nilayo i ba kila dan kitu ki samla ki bala mi ban sya tangan ban dawa ya ka sarkar ban yo biang ya kata kalat ban ti du yong. Tengah syukwa ban pensyai hang ni manga ngam dan sya ka no ka liang jong ka sarkar ngam dan sya ka no ka liang jong kita kinong ti du yong ne ki ba persya ya kata. Ngadi ka briu ka banga syukran bitang kanu ka banga tip ya kata kadaw. Ngawat tang ya kadaw balay lakhang yo du yong. Bat kata kadai ka banga syukwa ban pensyai phi hang ni ba ka sarkar hi kam day kata ka bala ban ai karai ban khang ti du yong ne ban pele ban ti du yong. Ka sarkar kamla bakan ai ya kata karai namar ka sarkar kadai ka bala jet dangi ki pat ba. Bat lada ngi ki pat ba nyo i ba ka sarkar kadai ka ba sya skor ya ki pat ba ngi pen khalam ya kum kita ki sarkar. Tena ta kadaw ka ni ka sarkar ru ka hab ban pet ya kanu ka badai ka mat ka ba kan bishar ka sarkar kan tuklar ka sarkar tika kloy bakan penbet namar ba ka sarkar barabor kadai ka ba yai trai shitam bakan yo ban pat ya ka tu ka syuki kan bat ya ka bor bat bakan teng ka sarkar kadai ka ba juyai kmi lenti ya kata ka jing kersyam jong ni ki bat ba. Bat lada ka sarkar mentakatip ba ki briu ki bah ka dalla ka jongi ni labun kata ka jing duk jing kedu na du balakhang yu du yong. Bat ba ngidu ka jing kersyan ya ka sarkar lada ngiduk ni kedu. Di hendai ka sarkar lada ka yo i ba ngi ki pat ba ngem ai ka jing kersyan ya ka sarkar nak bentau tu du yong. Kamun ka sarkar kan pele la ka pele lada ka dai ka ba ka wat ya ta ka but ka wat ya ka jing kersyan jong ni pat ba bat ba lada ka wat ya ka jing mentoi jong ka shimet. Di hendai ka sarkar pat kadai ka ba dan ya ka bor ban tukla de kata nama kadai ka bor jong ka Supreme Court ka ban raya kan ding ti du yong kadai da ka Supreme Court kata kadai ka ba lada nga baklaru phenya pensyai batang kata ka ba ngalawat ya ki jing tho hi kadai kata ka ba ki wan kini ki kan hun e mariang na keleng jong kari India ka ba layang persya ya kata ka jing ti du yong namar ba ki dan kitu ki jing ti ya kitu ki jing ki thaliu du yong ki baret ki ba ki ju pendrong de ki khan aret de kata kadai ka banga shu wat jing tip ling ba ki jing tho ki bangam pat juwan che kita ki jing ti du yong ngam pat ju yo i ka no ka long ka ba ma ka no ka long ka ba sangan ngam pat la bangan ong nga syukran tang ling ba ki banga tip nga yo i ya ki jing tho ki banga yo i ba ka sarkar pan kalapan khare da ki wei ki lat ki ba kan yo ka jing kersyan na ki pat ba kan yo men siem na ki pat ba bat kan num le to met ka sarkar kalapan khare shibun kita kilat ki ba kan ai da ki wei ki project ki ba kita ki pat nong snong jong ka jantia kin yo ada ki wei ki lat ki ba kadon shibun ka jing kerku ka mariang jong ka than jantia ha ka bang yo i ba ki jing don jong ki tu ki wa ki kshat ki tu ki
tourist spot kiba itanat hadu kata-kata di kadai kata ka baka sarkar ngala syukran ya kani ka ngala yoi baka sarkar kaju pensyai bakila don kitu kijing lek penhe ya kitu ki surok syadu syakhanduli tu ki wa jajer bat ngala yoi bah baki bun ba kitu ki kam ki barat ba jong ka sarkar ka bakala pen khare na ka benta ba ki samla jong ka jela ka jong ni kham tam ki ba dei ha kata kathan jantia bakin yo akin pahu la ka bam kadi kin pahu la ka kam ka jam bat tu yai sya khandiat ka sarkar kandang Raisyid Rahim nak benta jong phi bat ka sarkar menta kan numpat perkhat yanu menta ka sarkar ka Raisyid bha kham tam ya kani ka than jantia bat ya ka tu surok syathi sya dauki bat ya ki khaput kade kata ka baka sarkar ngilayo i baka Raisyid Rahim ka banga ngami syahmat bangan yai keren ya ki ki ba ngatip ba ngabut din ling baki khubor jong kini ki social media ngawat ngabut din ling ba kita ki lok ki jor ki banga don keleng ki than ki ba ju phone yang aling ba kini ki rensan bat kita ki ba ngayai yo ki mat ki ba bun ki bangan keren ya phi ki ba man lagas ngi wat la ngala ong bangan pensange no ya kini ki reels ba ki bun ki ba kersian bat kidang bun ki bompat kersian tinga ngade ke priu ke ba ngabun kam ngam kwa bangan du ya ka kam lajong lada nga wan ai ya kita ki sembo perkhat i phi ki ba lada phim kersian wat la menta ai kini ki reels ka niru kat nu ka de ke jing du jonga ya ki kam ki jam ki ba ngadon sibun de ki kam ki ba ngaju ai kam ya kita ki khana samla ki jongi tang kata hi ka de ke ba lada phi sngo yo jingmut ya kita ki jing ai por jongana banta jong phi ngan tang yai kiran shi kiran bat bala da ka sarkar kam patiau kam buromi e yang aru kam ko buromi e ngan kiran na banta jong phi ki bat ba tang kata hi ka de ka ba ngakar pat ya kitu kisam lai ba sya thangan ba kin sange ano ya kata jing sya thangan ba ka sarkar kalapan khare ana banta jong phi ba katas nam khat as nam ngi lamat hi jing duk ki jing ketu ngila duk hadu barak wei kari ka jongi om dei batang ma phi ki jantia nama kapisa ka bawan kabangi kabakan tiu ya karoi ka parah ka dela jongi hibros kata ka deina utu yong bat ngilar hiar lot mangiru ki kam ki jam ha ki baya dei bat kita ki priu ki batrai ki kam la jong kham tam manga ka bangalamat na tu bala khang yu tu yong hi ngalai kan du shipun ki jing e na ta ka daw ngami shakhmat ba ngaso thu ya ki e ki jing e ki jong phi de khuble shipun la da phi ai sap bat ye shash kwar ya ki ni ki video ki jonga nandang ye pen sha ya e ka ba ngajo jing tip da ba ngaju put tien ya kita ki mat rekam jong ka sarkar khuble shipun